Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Chief Executive Member jangka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo hene kalai pauterik ujilio arja arpenrio ulalet penjurip deka Khasi Heritage Village mau plang kabalong ka jaka bla segmen penne pensa bat peni pai ba ya culture ka dustur bat ka benta jangki hima Khasi hakani ka jinglet jurip lasenran lang ya CEM da Executive Member ba ya katanat platingka uba seibor warba UMDC ka mau plang dingye uba Lancaster Marbanyang ulingdo ka hima mau plang uba CE lingdo ki menteri ka hima ki bikin thup yo ba lamprang bala ba Luther Soalia ba Daniel Yabok Khachi yang ki bagi menteri hima ringkat u secretary ka KHADC uba JE dekhar lambat ki officer ba ki nongtrei jong ka council ka Khasi Heritage Village ka project blas tang da ka KHADC ban penne pensa ya ka culture ba ka jinglong tenrai jong ki Khasi Hakani ka jaka la shnaru ya bon telik yeng tenrai ke bami khmat ki hima Khasi bapher baka donru ka MP theater ka balaban penlong ki program pat ba bat ki tamasa culture haba grand chikla pathai khu bor wa Winston ulo ong baka jingwan jurep kalong man bishar banya ki jingduna baki jingdan kam jang ka te ke Heritage Village khnang ba anla ban pinjanai bat pin bha ya ka ha ki por ban wan ulai thu ba ha kani ka jinglet jurep la yo ru banya phliu jingmut bat ki nong yalam ka hima halor ki babun ki benta ki badan kam man pin bha khnang ba ka te ka jaka kan long ka bakham itanat bat kham khring ki nong wan jong kai perthei u CEM ula ai jingmut ya ki hima mau phlang bakan pin long ya ka jingelang hapo ka hima bat ban wan ra da ki jing terwa ba shai halor ki kam ki badan kam man pin bha ula pin tip ru ba ka executive committee kan sepin thamma ya ka committee ba pe ya ka Heritage Village bala da dan kam on sa tap shu e ki de khat ban pin khlain ya ka jing kam kawai ka daw ka ba kung san ka ba pelong ingi bengin wan chani man ta kasngi ka long ba podang long CEM ba shembor lang ilawan jungo ini jaka ilawan le inspection di ilayo ruban ai shibun tli kita ki jing ajung mut mo nakaliang ka jong tang pada kumba fila tip hi ya ban shongno kum CEM tu por di ka daw ka ba kung san ka long nakaliang ka jonga ka dei ba bangadei CEM di automatically ngala dei chairman jong ka committee jong ka ni ka jong ni ha po mo phlang menta ti khnang mangin yo ban pentelun yi kam nang ni shakmat ngakwa wan pe di ki jong ki khmat ki ai ka jing duna ka bangi ya kandu hangni hakani ka jaka ka ba menta ti kumbangi kumba pila hi la wan senran yang ada da ilingdo jong ni ka hima mo phlang ki menteri pat ki rongba tin kaliang jongi wan i ba sei ba lan badan ni bade local MDC bat ki officers na poka office jong hiru tingila yo ban phliu jingmot shibun ha bai dei ban pan bha shu ika kam ka bai dei hangni ti nga shu ajingbut tang ka wei ha ka jingi don lang jong iling do ba in ayanga da ka proposal ha ka bai dei bat ka ai ka jing don kam ka ba nakaliang jong ka hima ki pai mdei nakaliang jong district council namangila i ngi yo sngo shibun ki jing keren ki jong nani ki jing pen ki jong ki jing kedo ki jong ba ka don shibun ki jing tu ko ka bidei bat kani ka jaka ni tinga nakaliang ka jonga ngala ong lingdo ba kin ni shong no da meeting para moki ha ka hima bat kin sa ai nga da ka proposal nakaliang ka jong ki nga ko ban tip ka ai kata ka jing sngo ki jong ki ki don ha ka bidei ban pen bhai kani ka jaka ni ti nakaliang jong ko office ka jong hadin bangila wan banjingo ini jaka mentangin le office ni ha ban pen thamai biang ka tu committee ka bangila set up di hadir mengi pentamai tu komiti ngin sa co-op susu ki members ki ba naduk nakaliang jong hima naduk kaliang jong lingdo ka menteri ban nakaliang jong ka district council tu di hadir mengi ada pentamai ya tu komiti ingin sai khot ya ka wei ka meeting pat ingin sai kren sani bha ya ke ai ka bangin le ya kani ka jaka nang ni syakmat namar ka bun bha ka jingyo nong nani ka potential mo baki ong abang iwan menjungo kani ka jaka ti ngadap ka jing kemen menta singi bengiyo banya pelut por kendiat ban pet ka jinglong ka jingman jong kani ka heritage building hangni kani ka heritage site hangni ti ka wei ka banga nakaliang ka jonga hi ka don ka jing angnut ka dei ba kinu ki council asset hi ka bangi don hi kwa bangin pentri kam ya ka ngin pentelun ya ka kam ti kata ka jing angnut nakaliang ka isi ka jongi ka ba ngi don kani ka council ka mamenta bat nang ni syakmat ru ku mga ongi lingdo mane ba kacing temu ka jongi ka dei bengin ya trailang
ngin ya penbahai ka kam ka badan hang ni but ngin say pet ka ka bangila ban le nang ni syakmat ha ka bidei but kani ka jaka hang ni habang ai gini ki yeng mo ki ba ki represent ye ki hima ba pher nga suong tangani ka way ba ngidei ban wat no de kilat kilenti bangin pili na mga wan manta ki turis ki rung hakani jaka ndai ki don kini ki hats ki bangila don ba represent ya ki himas ba pher ki don na preng ki bahang tala but ki don ru ki bam khang tala darung sepo amdan ni ti ngakeli na ki officers ngom boleh kim don ki tiar wok su ai nuksano kum ka hima so bar mo ti ka ilaka so bar brin hang te ti i officers yo ha kapor monulet ki don ki tiar ki bagi wanra na po ka so bar ba ki de ki ba bhashi sha ki ba itna sha ba gi pajui kum ki khasiru ba ki don kum ki tu ki tiar hang te po so bar ti ka jingmot ka jonga ka long ba to lada ki bu ya ki tiar ki ba shisharu at least su replicate no yaki bu ang ni khang ki tourist ki buwan ki pet hapo hima sora dan iu po hima melim dan iu sobar ba hapo hima nong cloud dan iu kum ta ter ti ka jingmut jong ka jing a jingmut ka jonga ka long ba lada ngiyo ban ya bu no daki replicate mo ngin su replicate ani ngin bu diki damis ya ki tiar kitar mo ngasutu bakin wanra diki tiar ke basisha ban bu ang ni ki habu sunong up ki habu sunong sa ang ni yo ki ja yo ki syatu kum ta ter ti ban laj kita mo ko protestat ke bangidon menta ngila ban replicate iki tiar lan ngi bu no daki kinja damis bat ki jing tho ban batai hang ni po hima jungi kini gidi ki wat ki bangi pendon kam kini gidi ki kho lani ki tiar ki tari bangi pendon kam ka bide bat hima ti kum ta ter ti ta idi tang jing ai jing mut bat hadin ba ngila ya keren ba bat i lengdo yong bangin ya bu da ka proposal bangin ya reflect ka proposal ru ya kata bangin persngoi ka proposal ya kata ru kenang ba kiru na kaliang ka jong kiru kini yo ban ya long try lang kanya kini jaka hang ni mo Hatopi don jing tungunan pada ban sus no ikini sakani hima. Ban outsource te ngim don ka jing tungu and rei ke ka bangi don ka jing tungu du menta ka dei ba ka baning kong ngin ya kren ngin ya khot ya ki spo office lada kila dep ya ta ka proposal na kaliang ka jongki lingba ka proposal bangin sayo ngin saya kren ke ka senjam ka babha yangi bangin sim nang ni syakmat rei ban ong ban outsource baro syak hima te try nga patla ban ong haru menta rei ngin pet dala ngila ban kum ka agreement ka banga ngala tip bakal adon muswa bangi patla ban pentrikam ka dei 60-40 on the ratio of 60-40 ti dara ngila tang ban penim syai itaru hakaba sedang ru kala long ka senjam ka babha ndai lada takarang ong pila dangin up ya ka proposal na kaliang ju himala da ka don ka proposal ko khamba shushu ban yo ban penbha ban yarap lang ha ka bidei pagani ka jaka hang ni injin dala kloy man ya trailang bat ka hima oi ka long ga jingle no tampade fi kata ka 60-40 ko mga ong pi man ne kala susa bitang ha ka proposal ha ka isi ka barem nani ha ki por ki barem di hadin ba ngila shimti mangi ngimpat yo ban revisit ya katuka jinia keren nani ka jingite circular bat ngi bat hima baka district council jadi helor kata mga ong epi ndo mane bangi kwa bangin revive biang ani pen imbiang ya katuka komiti ka bangi ngidon tilingba katuka komiti ngila ban ya keren ya kani ban bangin ya share ya kani ka jingyo hakabidei bat kani ka jaka hang ni Lanu fra kita ka meeting opinion schedule ben ka meeting te kumang ong pi mene ngadang ai idea ya ngadang ai jingmut ya lingdo dang mene hi bin ai ka proposal ti ngong ilada ila ban ai no nga ka proposal simptayo ti masinyo hi kata ka proposal ngin ya khot na kaliang ka jungi district council ru bangin penthamai kita ka ya kata ka committee bat nang tungin se shim ya ka kam chakma Nakaliang uling do hima mau plang uba CA ling do ulaong baka Khasi Heritage Village kala long kalad kaba ai jingmen to shibon namar ling ba jong ka kinong wat bania ki samla pulie be kinong wan jong ka na keleng ki jaka ki yo ban tip kham bania ashphang ka history ka dustur ba ka rukam im jong ki Khasi Ulapen paru ya ke jingkermen baling ba ke jinge tray lang hapreng ke KHADC ba ke hima mau plang on laban pen bha bat pen kiuker dan ya ke te ke heritage village khanang ba kanang kring shu ikinong wan jonga kai bat ban pen ne pen sa e ka culture Khasi na ka ban ta ki pateng ban sawan Alor kani ka jakamo heritage Khasi heritage village tikal adon la katas nem ki monlet ki bofer la yo ban pelong tingkat bat ka KHADC ki isi ki bofer ti halor kani ngatrai mensuong lingkot long ba kani gade ka jing penyat lang ka joint management na kaliang ka KHADC bat ka hima ki don ka managing committee ba de page ba kmi ya kani ka heritage village
te kumbalong hi kini kisnam maladap hadin maladap kani kumonolet kumbo pipet layo ban pen bahashibun ni kini kijingte hangne te mantarung irang ya ai kuble ye CM mo bat ki MDC bo ya wan lang bat ki officer jong ka ki CDC ya kani ka joint inspection bang yo ban ya kendu lang mata kasi te kalong bastonat namar ngin yo man pen bahashu ya kani ka Khasi Heritage Village te kumbalong hi kani ka moplang kade ka jaka ba kibabon kiba poi hangne nadu ki breu na po kajala la jom na ki state ki ba per buat ki tourist ki ba ki foreign tourist ki wan tengi shong man perkhat sibon gini ki kam te buat kani ka isi ba menta jing elam isi am kermen ba ngila ban kam pen ba su tenga syukran lingkot halor ka jinglong jong kani ka Heritage Village ka menta te ka we ngi hapan pet phi kani ka jaka ka jumut yu jong kani ka Khasi Heritage Village te ma habingi shim tang ka kentin ru Khasi Heritage Village kamot kani gade ka jaka ba showcase ba pen i ya ki riti dustur kasin ya kani ka ki kam hima sima ya kini ki ka nyam ka rukom ngi ki Khasi ka bam ka di jong yu Khasi te haju ko por kani ka jaka kamle tang ka jaka ka ba shuwan subha ki don kini ki researchers ki ba pheru ki ba wan hang ne lingba ka jingdon jong kani ka laukentang bat ka Heritage Village niyo shubon ban a jingtip shapang ka riti sinchar khadar ka riti dustur jong yu Khasi ka bam ka di ter ngam ong than tang ya ka jing yo mo nomar kataru hot ka di bandon tamba ya kumba pipet tang ka maintenance ka operations jong kani ka Khasi Heritage Village ka di ka ba don lot of challenges te ka ba kongsan hi ka di ka ta hi hot ka jing motoy nga ngets kemba ka potential jong kani ka Khasi Heritage Village hadu menta nyimpat kot mo kata ka potential bat nga ngets kem ka jing ya train ka Porsche ka district council bat ka hima ngila man pen ko sya katak to ka ka baki mati ki longsha man shwa ni kini ki bala ya penlong ya kani ka jaka kumbalong nadu ka kinongkit kam ka ki CDC ka hima mahabana hi ka jingkhuble ki nomar kum kani ka kum kani hi ka ki karkhana ban ai ka jingnang jingtip khamtam ki samla manta nomar ki babon kimtip shu ya ka riti dustur jongi Khasi te hot kumba piong pi menta ka research mo nga syukran kulum nomar de ki wan shalaw fentam kamot ki don ki researchers ru ki bawan te habaki wan hang ni ru yo man yalam shapo Heritage Village ru ban batai ban pen kini ki yeng jongi ki Khasi ki hima ki ba per bat ka ka ba don kam ru man showcase kamut kata pat haban perkhat hadin habot ka ba ka ki CDC bat ka hima kala ban perkhat ban pen wandori kita ki ka jimot jong nga kumling do rengkat na kaliang ka hima ki ba don lang nadu ki menteri ki bakraw ki rong ba kalong ba kani ka jing ya trelang ka jing ya jan jong ka Khasi Heritage ka kani ka ki CDC ringkat bat ka hima lingba kani ka managing committee ka long ka bakhlan bat ban pentrekam ban penurlong lang ki ka ba ka kum ka managing committee hi ngin ya thumu bat in ya trekam nang nishakmat Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya